Kasurok na luom siap hadulat it sherwat kam jubha labun snam watla ka dei habdeng ka jakasor ka maupat ka bapenyeso ya kasor shilong ka barim ba kasor shilong ka bathamai ka jing sniu ka surok ka labu ka jing ba ka jing sertok iki pat ba ki balet ki bawan halor ka ni la yo banya kren bat urang ba ashnong ka maupat uba juda walang ubala kubur ba ka ni ka surok ka la sniu labun snam bah ka jing mi ki thliu ki sar ki kenrum kenram ka balabu jing omtang iki kali ki bayat handai ka labu jing maru ya ki brio ki bayat lenti uba juda ulaong baminsham snam kashnong kalalit banyakendu iki bor sarkar bat kilale ek jimaramat hendrai kamne slam bat kala jot biang wat haba katalang kampat poiru kamaupat kade galenti ke bapenyaso ek sor thamai ba kasorim bat kikali omtang na kani jala meghalaya ki penan kam banjat na kade surok hendrai wat nadu barjela ki yat ling ba kani surok bandit don kam cha sor thamai kam tam ka jingdon ka jaka sumar kani grims uba juda ulaong ba ulayo jingtep ba sarkar kala penkre banshna ka ba khamhe watla kata ka don kam shwai ka jing maramat namar ba kan shimpor ba ka jing shna penhe bat ka banet skam kan kham shimpor ka jing jot ka surok kam kata ya ka shnong hendrai ka phalang ru ya ka jinglong ka jalahi bar ka wei namar ba ki ba penan kam ya ka kilawan yat keleng shakate ka jaka te ka beri bakanika surok hi ka ba ya nang tai na po lumsiap hadu hang ni halat it shawat kaba officially kanika ya ka karteng jong ka surok akot ya ka kom ka Evelyn right road de nadu kisnam ki ba letu ni baka condition jong ni ka surok kelas ni ba tiki la pun magi perhol de menshim snam haswaban poi utlang haki banai basiko meong dai tena kalian ga jong ni ibla jot tinggal le iya ka ban request segi bor ki ba lor jong ka sarkar te kabana kalian ka jong ki lale ya ka repairing tenai langsung tu bayi kan ka kam repairing kam june bayi kan ka kam repairing kam june timentangi batang ka talang ro kam pat poi tingi yi ka condition jong ka so ka baka lajot te ka bede baga jing jot jong ka srok ba mana ka pori na kalian ka jong yi kom ka shnong yi le hi ban pensngo sha ka department mat sha ki bor bahalor jong ka sarkar namar ba ka mopat mentak la langkum ka koridor between Old Shillong dan New Shillong. Te kababon bah umrei tang ini ki balik tray office, temre babon bah ki ambulans lesi ki bawan na asam, dan ki balik na ponigrams ki balik kit bare fo shapo, shiki wiwi ki jalla dan shiki wiwi ki hospital shabar jom jalla. Tiki ba ki haman penan kam ya kanika surok. Tinggal ayo ru ya ka complain babon na komita ru ba kashitom lada don ni nakalian jong kinong pangkam tam ki bara banjur ke jipang. Ya ka ban commute lan ya ka ban ya lemba jong ni kashinom ke jong te ka bede bakani te ngalayo aya ke jingtip pan kalian jong government ko penkre ada ko bika dikiar ya ka ba kinshina no daga taka surok ka ba kham he ba ka surok ka ba kham ka ba yikot daga biem te ka bede bakani ka benta te kalian ka jong an pasmayo aya ka ban butin te na ka benta ban repair ne ban restore ya ka surok ke la persyami na kalian ka jong ya ka ba dalong hakan onur komru ba ngin ap hadu banda poi kan ka surok ka ba ya ka ba na kalian jong surok ka penkre menta timbada kom nuru ka habi ban le ka tu kan ni ka jing normal kanang ba kanang ra ya ka jing suk na ka benta ka jing biang jong poi ba tamba langsung tu ba haga bede ba ka jing long sosti la ne haga bede ba ka jing ne jong ni ka surok tila dan kam ya da ka skim ka batamai ten dai ban ong ban tang shuri perti man la ka snem habi ya ka ban le ya ka preparing tengah halor bede ba barkani ka benta tengah gantu ya ka concern department ba ya ki no yalam ki bagi ke jongi ya ka ba kin simkia nomor bakani ka surok kam dei ka bakta tang na ka benta kam dei ka bakta tang na ka benta ka jongi kinong shong dei ka kta ya ka purom jong ka jalahi borok ka we nomor ba ki babun ba ki ba penan kam ya ka surok kumbalong hadu benda tiha ka bede bakatu imat ngingi expect da kono komnoru bahaswa ya kaban wan kani kaliur next year te ladana kalian juga government kanong sincere ya kaban ban bhai kani kesro ba by any means bahaswa wan jong kani kaliur house ne guban wan te kamar kidela dai man bandat no ya kani kesro